sorry. Ka kerteng joni ga khubor gede. Ka dur Blei shabar u Khrist. Ka dur Blei ka ba shabar u Khrist. Ka ek dur Blei ka ba shabar na uktin belakang jado. Ngalak mengkeren gini bro, shime hari jande bro shime ngalak mengkeren gini bro shisnem. Tharai ngashu keren ka kendiat pa kendiat na gawai por shawai por. Kena bangin nginom ya thai bang Sngap. But kene dei ka jingpynpaw na ka jikai ka bangala de jikai ka kerteng u Blei u bawandau Khrist udah kupa om u Jehovah la phim dem Sngap ila ga pada Sngap ila ga jikai kelet Sngap ila jikai namar long ga jikai ka ba long ka nongrim jong ke ke banga ngan ikai mata basa ko ru jikai ke ba kerteng ka ki kerteng ba bonja jong Blei kimi na ka daw baga jing tingkon kampat ja e mentangan ai kerteng ni ko khubor ka dur Blei ka ba shabar no Khrist kalong kumne ke ngan pulai menga kitab Psalm khat pra kitab Psalm bola khat pra ngan pulai pi yo yegini it khot but pin yo I ka kum ka ek dur Blei hadin ma ada pulai pin ilap bo ka dur jong Blei ka bo David u batai hagano khat pra ka dei kum Blei gri kum Blei jong gri thik kum Blei jong ki nong rom como Jupiter, como Zeus, o Blei jong ka Hades. Halo, baru Blei jong o perthat bagalai le. Ngamtip nang no David uyo amin nang no David usutho dan rei tongin pai kumno smutho kalau bakat prat kot pondri haga jing jenjar jangan la khot kerpan yo try kene tin try kene Jehovah lene Jehovah haga jing jenjar jangan la khot kerpan yo try but ngala kang show Blei jangan kene tin Blei kene Elohim ngala kang show Blei jenga teolio snow ye ga sur jenga na ka temple jongu but ka jingkang jenga ka poi hakmat jongu ho oi tat hadu ki skor jongu kene dei ka kentin jong ubriu kene dei ka kentin kene gede ka jingkern jong ubriu bompat itu yo Khrist yang ngomong to por itu Khrist David David umpat to itu yo Khrist namar u Khrist umpat wan haga por jong David kini ni kintin jong ubriu uba kumba shihajar snem hashwa jong Khrist ba Ukraine ye ke bo itu ke bo tip ke bo u yo snow shapang Blei padahal preso pi ko gunung to do bi tip so Blei to ngan penipi balai u David Ukraine kumne balai om baru David u khod yo u Jehovah
Udi berukot u Yehova. But ong ngala khot kerpat yu trai jing jar jing ati ru yok sngai ngana temple jong. Piti Blei temple namar ba haga jimut jong David u Blei don po temple. Haga jimut jong David u Blei u don po temple ba kataro u don haga to ke jaka ke ba kentang tam haga ba don ke sunduk ke jutang bat ka ket jong ke jing isnai hang tau Blei usyong haga ba don gi keruk kiba la okshrong bat ye kiba la shna kerpang ha bat u David u mudur Boblo don nanta. Piti Blei mudur boblo don nanta. Namar ba haga Torah haga hukum jong jing tho jong Moses bawo. La ye tho boblo don nanta. Om tang bo Moses ro pateng la pateng kawai ke jat meriu kawai ke pateng meriu hadin we ke pateng meriu kitip bo Blei udon haga temple ba usyong haga ket jong jing snai ju haga to senduk ke jutang haga to ka jaka ka bakentang tam. Ina kata kada David usana manong tiu tral yo sngoinga na temple. Bat kejingkang jenga ka po shiru iskor jong u. Sngap hang na pi Blei don skor. Na klapa ma David om Blei don skor yo snow Blei. So thod banyo. Then okay. Tega khndo kala khnyo. Bat kala khi. Tega ki nongrem jong ki long la penki namar bo utrai ubitar so utrayo bitar habo debiruk ang degesur habo duai u Blei yo small temple yang jingkang jong David te Blei ula bitar bara bau bitar ke Bible ko kilong kilo kenyo ki jumai na kata ra bun gri ko habo Blei wan ki jumai so de biru habo Blei yo snow ula bitar bat ka khendo ula kenyo ki nongren jong kilo ki nongren jong khendo ula kenyo khaba pra te Blei bitar kau penyau kau beragam. Te kalau minok ketedem nagi telu kemudian. Kaya bami telu kemudian Blei don telu kemudian. Tharai haba. Te ka tedem kalau mi nagi telu kemudian. Bat kading kalau mi nagi syentur kading ke babamdo kami nagi syentur jong u Jehova ya kabalathang do yong em do yong em mo yong akti no bla kaptele ko de thang o to o inyore de mo yong mi thlu mi tedem na khmu bla balai kami ka ding na shintur Blei balai kami ka tedem na thlu khur Blei na marbo bitar halo kan mau khubor jana kan ka dur jong Blei ka ba shabar no Khrist kade gane nanta ula pendem ye ki penengro bat ula one here bat ke jingdom kadon hagi kejat jong hagi kejat u Blei ke badon ke jingdom kadon ke jingdom hagi kejat u Blei ke khot Kaba shipo uda shom halor u kero namo yo uda bir yo ini area u Blei shom halor kero naga temple naga dur jom ke temple naga jaka ka bakentang tam po temple namar mut bo Blei don hantu namar ki khirok ki don nabaro arliam
ya kesendu ke jutang. But nakara usna monong te and he rode upon a cherub. Ula sham halor cherub de angin mo. But uda hair Jehovah uda hair. Hooi uda hair hagi thapniang jungle air. Oh gal air kedam thapniang. Mano hair hagi thapniang jungle air Jehovah. Hi ula pelong ke jingdom ka jaka re jong. Ke jaka re jong Blei ke jingdom. Ula pelong ye ke jingdom. Ula pelong ke jingdom balong ke jaka re jong. Ngan pulih naga dekat bekat way. Ula pelong ye ke jingdom ke jaka re jong ke yeng jan jong baro saudom yu. Blei don yeng jan. Kemudian Blei syama ke jingdom hapo yeng jan kang cheng tu. Blei syama hapo jingdom. Ka jingdom ka jingdom ki upelong ke jingdom ke jakare jong upelong ya ka yeng jan ke jakare jong upelong ye ki ka jingdom ki ke jakare jong bar pelong ki kil ok barben ke sun ke jakare jong kil ok barben ke sun. Ini por leslap ha. Namar kata ka jingtan sang ye khmat jong kil ok barben jong kila yai lai upria bat kar ngading barhem. Ngan pulih nega Bible praying. At the brightness that was before him, his thick clouds passed. Hailstones and coals of fire. Hailstones. Haka jingtan shan. Kaba hakmat joko. Ka jingdom jongkil ok. Jong kila yai lai. Te habakil ok. Sngap habakil ok. Jong ke jingdom ki yai lai. Ke bawan. Upria. Bat kar ngading. Uni Jehovah. Hallelujah. Dhot ke ba kalai. Utrai ulatit perthat na beneng. Mana tit perthat yo tit? Blei. So yo tit perthat Blei. Em bergoyang do tit perthat. Yo dat Blei. Shut up. Yang swa. Utrai ulatit perthat na beneng. Baru tahu bah kletam ai Ukraine ni gesur de gesur jo. Haba Ukraine de gesur jo. Uhab upria. Bat kading. Bakar ngading. Mana kelam Blei uhab upria. So mana hab pria itu mana hab pria mulu kelam Blei. Abjite. Mana pura kami des yo bikama yo komik hotor kami naga Bible ini uro. So ho Blei Ukraine ka ha pria bat Kerngading aja pujuk yo rohap kata pria na yo je. Udah biru yo ite. Khot ke bakat sa. Ho oi upha yegi khnam. Bat ula penpriang yegi khnam. Ula siat yegi khnam bat ula penpriang yegi khnam. Bat ula shot bat ula siat yegi laili.
Kot kasa tu boleh dalam Bible kasi kot kasa. But ulo penmino yagi khnam, but ulo pensepret yaki laili shibunro, but ulo penpet kerat yaki. Kemudian ni ne, laili itu cilai yo biklek tu to khnam usil bulai. Menahap pria itu to wakalang bula dah hak pria. Ini waro jia gitu wacrai bula. Mana sekarang bula. Wayu tu hak beri ni selap kan ini no sekarang bula. Dablut gestuk siar, wacra bulai. Kelem lu ke kendau, ke rurok, ke luti, landslide, wacra bulai. Apa pria, wacra bulai. Kau kasan, yang cuba. Kau kasan. Oh, ngamplit kau kasan namar na, okay. Hanta ki tharai jong ki kilapaw. Hanta manda sir bulai. Yaki tegi khnam tami laili tami laili. Manami laili yujia ki tharai jong ki kilapaw. Baki nongrim jong ka prohet la penlungkui. Haga jingsneng jome atrai. Haga babe ki persa haga babe ka jing persa ki thil khumut jome. Ini waro wayu piwa hap ka slap kam ni mana singale ka te hap ka slap ka kedur berthat ro. Omi tidam nak khumur bulai. Ada pematan ni. Ngapuli na ka Bible. Yang kitab Samuel bakat pra, yang kau kebal ngriu hado kebal kat ngriu. Habang pulih gini kayak POE yo to Blei, ubah penjot. POE yo Blei ubah pitar. POE yo Blei ubah penhap slap ubah tip perthat. Baku mau omne don ro kibri bayak berthat. Kemudian kibri ke penkut pada Blei bertik berthat. Dia boleh berpenyap lagi. Landslide. Balai landslide namar Blei ubitar. Namar Blei utik agar uset di khnam. Ketaba alai ki hak ki nabneng. Baru ki ujumai. Habapi puli ya ke kitab amin ya Sam khatra ke POE yo tau Blei. Ada kan itu pi Blei bawan do Khrist. Tahu ini pe? Eu do Blei bawan do Khrist. Haleluya. Baru debi orang gumne, Blei usyong ke jingdom, ki kejat, upelong ke jingdom, hapok ki slak, hapok ki kejat jemu, baru pelong ke jingdom banlong ke jaka re jongo. Kemudian apa pipulih yo Blei, apa pipulih kitab Sam kat pra, yo ibo, menda yo Blei nama usyong ke jingdom, menda yo Blei nama usyong ke jingdom. But namar bo syong ngan subin udabit namar bo yo Blei. Umut bo Blei syong ga jingdo. Namar bo umut bo Blei syong ga jingdo. Tip ke ege bo Blei ule. Tip yo sngaw ke ege bo Blei kren. Tip ke ege bo Blei ule. Ushu tharai bo ude Blei. But uong bo ude Jehovah ngam something ngam ong bo
ngam om ba Bible ka bakla no ka Bible ka khlam bakla u David u record thik kum ba u snotho shapang nu Blei u ba u itho u la tho kum ba u snotho shapang nu Blei shapang Jehovah ba batai u ha ka tagador but ngau purele ngakrbe man pure ni ko le to ni set bular u David yo iyo Blei umut ba Blei u shong ha jingdom namar bo shong ha jingdom u David yo i ke bo Blei man lada pipule haga gos city jong yonis kalau ke city jong yonis hadin bo jisuwan ke ba u ong kumne kene long kata kubor ke pemle yos ngau na u kemo na u Blei u one do Khrist ni yos u one ho Khrist ni yos ngau na u ni kubor ban la permana ja pi bo Blei long ke jing shai ha u ke jing dom kam don setia hello u David u Blei pelong ke jing dom pelong ke jakari jong u baru ong ini khtin chia jars na mashwa jong Khrist hadin bo Khrist wan u yonis u tho baru su tho plan kam dai kum bo David ong baru u yonis ong ni yos ngene ni ke kubor no Blei ubo one ho Khrist but ni la permana shapi yota ni la permana shapi yakata ka kubor kata kubor ka gini bo Blei ulong ka jishai ka kubor ka bo ka kubor ka bo yonis u yos no jisu ka gini u Blei ulong ka jishai but habu ka jingdom kamdon satya ka shong kumno bis ngotho yo no Blei lada pim pat nang ban lada pim nganong kumne nganong naktin panar lada pim jokhe ba u Blei plem ula de one ho Khrist ba ka dur ba shisha jong Blei baro ga pao ho Khrist jisu ka pao do but baro the jinglong Blei baro the jinglong Blei ka shom tali how ne Khrist hello u Blei u one pao do Khrist my goodness ton ngan pule ya ngan pule pi ya shiti shiginong kolosai nong ba kalau ngaba ar bukan ba kendai namar habu kumut how Khrist how jisu namar how Khrist jisu ka jingdap jom ka jinglong Blei baro ka shong teli hau kamur kumni ka dur ba shisha jom Blei baro hau baro mut baro kadur jong Blei baro ka jinglong jong Blei baro the Godhead come on ka jinglong jong Blei ka nature of God ka jinglong jong Blei baro shitali ka pao how Khrist how Jesus Khrist kene re jinglong jong Paul baru David ong u yones ong how Blei ka jingdom kamdon setia u Blei long ka jingshai u Blei long ka jingdom u Blei long ka jingshai ka shong kumno ka shong ka ege kitab pule lade pule ke kitab sam phiyo i bo Blei shong ka jingdom but phiyo i bo Blei bitar phiyo i bo Blei udah bo penyak phiyo i bo Blei udah bo penjat phiyo i bo Blei udah bo penkik jumai
Pia ibu Blei penhap pertat Blei tit pertat penhap pria. But pia iyo Blei mi tidak mikmul. But pia iyo Blei hagasin tur jung udau yong latam. Hari haba pipet shanu Blei wan ho Khrist wan dau Khrist. Pip barok gini gidur kilek no hagasin kiliman. Barok gini gidur ba bakla shapang Blei. Kalek no hagasin kiliman. Ka kelimat ka pia iyo Blei how Khrist kata ada ka kelimat ka ba ya kadur ba ya kadur bom shisha jo la roi no ya ka hari ka jing bom nang jeng iban pia ya ka ktem jeng ka jing shisha ka wanra ya ka jing kelumar ka wanra ya ka confusion ya ka jing ka wanra ya ka jing kelumar haga men Khrist ni yang na jurong ni ong yelap ka gospel ni ong kau jar bestia amin to wat pio try Isaiah san gunong dekat penriu to wat pio try ka badang lapan syam ya to kerpa ya kat bodang hajan mai but ni sio berjaman sem namar bangir ni yelap no Isaiah but ni kuat je beri bagian kelau mut bat ni ong nirap gospel. Re, what you try kat badang lawan syam you to kerpat you kat badang ajang kedai ke kubur jong beri empat syam itu you Khrist. Namar Isaiah do beri empat syam itu you Khrist. Isaiah don kumandrus pas na maswa jong Yesus. Ngamong bo Isaiah bakla no ngamong ba Bible ka bakla kam bakla ka record thik kum ba dai ba namar ka to ka dai ka jinyo I jong ki yo Blei ka to ka dai ka kom sno tho jong ki yo Blei ka Bible ka dai ka Bible ka dai ka ngaro phim ni ka Bible ka dai ka jingpynpaw ka ba ngaro kum no ka Bible ka kum ni kedai ke jingpynpaw jong Blei kendiat pa kendiat nado ko por berim kimut bo Blei long kumto kawan ke jingpynpaw hadin ke jingpynpaw jai kawan ke jingpynpaw hadin ke jingpynpaw bat ke jingpynpaw ka ba shisha ka ba thik bat ka ba dapura jong ke jingmong Blei kedai Yesus Khrist na ta daw bangi pulai ba bola bangi la ngin le pha ladangi kan mau yo Yesus hagi kubor jengi haleluya but ueno Blei wando Yesus ngin pulai ka haga gospel jong uyones glong bakan rio ka gospel uyones glong bakan rio okay ngan pulai ka tukot ka ba sorry kanong ba sorry kanong ba katsao yones katsao katwe ong kumni to nge yang ba ngalong ha utau kpa ba utau kpa udon hangan ukpa udon hai ukpa udon hau Yesus ngan pulai biang to nget yang banga ngalong ha ukpa bat utau kpa hanga hello baru orang ini kita nak lekot ke bahasa sapo am arbalat kot arbalat Yesus lu jebak bolong hagu lalu nono bru I jenga un sumar yektem jenga baru kpa jenga un iu bat mangi Ola mangi nginwan hau bat ngin shongsa batu baru tahu beri ubi yo Blei mono bawan ujisu baru kpa ukon baru kpa bat ujisu o mangi
Ndai tang wei uang mangi. Uklep mangang uang mangi. Baru uang mangi nginwan man syong hau baru hau Blei. So Blei ubawan hau Khrist dau Khrist udai ukpa. But Blei uba shisha udai Blei ya ubala shem hau Khrist. Uba don hau Khrist. Baru kajing snutu shepang Blei kaba shabar no Khrist. Hello. Baru kajing snutu shepang Blei kaba shabar no Khrist. Kadai kajing snutu kaba bakla. Hello. Baru kerukom snutu shepang Blei kaba shabar no Khrist. Lada pi bread you Jisu. Lada pi shim you una the Bible boy you shirot. But pi mudur pi mana you Blei. Pi mana you Blei mudur. Pi mana you Blei shutau. Blei uba shisha udai Blei uba wan hau Khrist. Baru Jisu mangang along hau kpa. Baru tau kpa along hanga. Jingbatai shepang Blei kaba shabar no Khrist. Jingbatai shepang kadur Blei kaba shabar no Khrist. Kadai kadur kaba shutau. Pulai yaga okay ke siti jong Jacob kalong daba nangkong dekat bakanyo ke jing ai ba baro ke jing ai bajanai kawan na jong kada wan her no kpa jong ke jing shai ola banga kpa jong ke jing shai unde kpa ke jing do ha uba omdon ke jing kala lamne ha uba omdon lane ke sengiu ke bashat de ke jing kala ngan pulai ba bagpare. It comes down from the Father of light, with whom is no variableness, neither shadow of turning. How about omdan shu ke jing kala? Ublei long ke jing shana jing do. Lada pi pulai ya lada pi batai ublei shabar no Khrist pinong ublei long ke jing do. Here lada pi batai ublei hau Khrist. Ublei long ke jing shana. But how ke jing do kam non setia. Sngap napi lada ka Bible ke batai ba Blei ulong ke jing sha ba how ke jing do kam don setia. But ka ong Blei don jing kala. Kemudian ni long shibit jing sha shibit jing do. Blei yai sa jing sha junom la junom. La wan buri namar haga jing sha don ke bare. So Blei long ke jing sha how kamri ke But ngila pan smutu bo Blei long ke jing sha tang lada ngipek yau hau Khrist Jisu. Paru Jisu wan berong hau yone sipo wong nong tu uwan unong tu ulong syaitan uwan bantu ban penyap ban penjot hari ngalawan ban ai yaki ke jingim ban bakin yo ro kerhaya ka ujusong syaitan uwan bantu ban penjot ban penyap ban penjot kemut ujisu uklam penyap baru uklam penjot uba penyap baru betul day usyaitan baru justru ong hari ngalawan bangan ayat yaki briu ke jingim bat bakin yo kerhaya karo kemut ke jingyap ba ke jingto ba ke jingjot kamuan Blei hari ada ke jabing jopi kelong how to Blei uba shabar no Khrist pinong oster Blei uba ai Blei ba shim no long bela kerkhui ke kerteng jong trai bat biso kenja masim nama pimut ba pidai ki khong iksu jong jong ujo bong bumne udah beriwa syakti
ba kawan ke jingjot ke ying ke sem ju ki yak nok i khon ju yak nok ki mra ju kawan ke nem snu namar soi tanu le baru keren baru beliau orang bau i yemi kat ni bau ni jo i yemi kat ni namar ba me ke kupla dia तो हाशिम ये कीजो में कंद्रा कीजो में मन यो ई उल्टीम में so में तिब तो खाना long story short usoitan wan bar penjot ke ying jo pitip gai boleh ujobu ong ublei ujo penkit bau de ublei washim yigi khon jo bau ublei washim yigi masi yagi mrak yagi spa apau jo baru ong you give and take away, you give and take away. My heart will choose to say, blessed be your name. But it's not the same. May I, but may shim not, may I, but may shim not. Ujubong outlay, may they I ikonga, may they shim ikonga. Hallelujah, praise the Lord. Shanalaba, Shanalaba. Mana jangkut ke jingim yang ujo haga kita ujo borok we jangkut ke chapter demong jo uong ini kitin uong ablay ngala jus ngau yame de skor jama ngala jus ngau ye ke sur jame ngala jus ngau yame da ke jing thok khana ki bashu thok khana la shikat ta borok se jingim harai menta nga itho yeme kamu baro ketu kebo jobu ang kade kebo usu yosno bade blai bishimi ki konjo kebo usu yosno de nakino yelap jomo bo blai tenjo yeme bo blai ai me blai le igene blai to blai peniap blai penjot yang sem jame basno penjam sem ba haleluya me sim de ki konjo nga kane ke khubor kane ke jing ong kum ne kane ke jing lap kum ne bade blai ba shim de bla ai ka pulong ethias ye gibriu ki banak ama gibriu ke bonok ang keli dan shimon gi ethias ki kela ethias gibriu ki kela ethias namar bangirwai you give and take away blessed be your name hallelujah hallelujah my goodness ujo ukran ni gini khatir ukran na ka jingdo su thok su tha su tharai bole blei namar yo iyo blei tibu e blei ba umut bo blei shonga ka jingdo namar kata tip blei umut ayu ukran kumno ndara pol baru pol ong kumne e batip ye jingmut jong trai pol juba nu ong ni don ye jingmut jong trai ba ni tip yo trai ni thok yo blei David umla barong nga ito yo blei jobo ngap umla barong nga ngala ito yo blei dei mangi kibanang banong dei mangi kibala banong ni ito yo blei namar bo Khrist ulawan namar bo blei wan do Khrist Jisu but baro ke jingbatai jipang blei ke bat shabar no Khrist kalong ke jingbatai matlak mat pei tumso la ad pei baru ujak kabu ong hau ne blei ong dong ke jingkela lam ne hau kam dong kata ke serniu ke basyat de ke jingkela kemur kum ne hau blei ong dong serniu ong dong serniu ke jing shai sudah baro bat hau ong dong jingkela kemur blei kela sibet yong sibet le sibet jing shai sibet jing dom sibit penyap, sibit penim, sibit tok, sibit ai, sibit penjat, sibit dam. No! Blei ubawan do Khrist, ju tok, ju penyap, ju penjat. Lalu pi blei tok, haleluya, lo boleh terkul ke tentera. Blei pipat siam itu yo blei. Pi itu yo blei, ubah apa jam ke jingdo. Haji Shao belum soal jingdo ke jabing jom pi ke do. Blei penyap to
represent yo pa jonga ukpa jonga juto ju penyap ju them ju klim amin ukpa jonga ju sekilam ler ukpa jonga uba wando Khrist Jesu ju penyap Blei P Yokem ngan penkut suara gini ngan septeng namar ngalapat ngau ngapi ngalapan keren ya gini lagi Sngap mende lam sime kisah aku mengekop mende mengekop yai follow pilap da si syam ta ngan pulai ke kolosai kalau ke benengkong dan kot ke bakatsang ujisu ulong kedur jong utau Blei bom la yoi olah banga ujisu ulong kedur jong Blei bom la yoi la ne man yoi Blei te henre upol ong ujisu ulong kedur jong utau Blei bom la yoi David umlak ban ong ujisu long kedur namar ujisu 4 boy 41 David umlak ban ong Khrist David umlak ban ong baro ke jingdap jong ke jinglong Blei ke syong telih Khrist David papli yo i kene ke kabo yo i na sejngai yo i Blei na ka jingdong yo i Blei papli bat ushu tharai kumto lepo bakla kat kum kata ke jingpynpaw ke bala ula le babar ula le ye ke bes pala ye ke bhatam baru ye le pan batai ye ke dur jong Blei habo Jesu wan pitik ye bo Jesu wan ong don shibon ki prohet don shibon ki nang tulpa ki kwa ban yo i ye kini ismi here kim yo i kumba pi yo i ong i sembram jong ong don shibon ki prophet hagi por handa hagi testament beri ko ban yo i ye ke ba pi yo i mata hare kim yo i ong ye sembran jo suk ke khmat jo pi ke ba pi namar pi yo i mata so ba pliu David yo i ushu yo i na se jinga baru batai yo Blei Abraham yo i yo Blei ushu batai na se jinga Moses yo i yo Blei ushu batai na se jinga baru batai pi mundur pi yo i na se jinga pi batai yo priu kumta bendur khaman jo kumta no na se jinga phimla ban shu pangkut phimla ban bishal ye khmat jong to priu ubadon kumba ar kilometer napi hado kat notam ki priu ki bom ami hado kat notam yo Blei haga testament bre kat notam ki batai bakla ha yo Blei na kata daw Blei wando Khrist udah kupa jangi Jehovah David batai hallelujah glory to God ke khubor jangan ke por gede ke dur jong Blei ke dur Blei Kaba shabar no Khrist kadai kadur kaba bakla hallelujah glory to God Blei ker khui pi ngan sa peteng ini jingai